Hadian ka jingsha lute basyarkhay na ye mane ka balang Presbyterian ha dihar ha kamit sni thoding kinong lute kila khandra bat Kyndang saya katanat State Bank of India ka badon ha ICAR maupun ha them ribhoi don bok ya ka bank bat sniu bok ya kinong lute na mar kimla ban penpat ya ka strong room bat kim shimla yo AA na ka ni ka bank haba kinong tre ka bank kila poi ha office ha ka step ar photarig kila lap ya ka ni ka jingsha khandra jong ka bank bat kila pentep mar ki pulet yam ya ka ni ka jingja ki pulit kilawan bat kijing tokit kidanya chaprang ban lapksai bat dientra ya kinong lute ki bale ya kanika kamrunar